Kakong Bindas ke Longkmie Riboy District hakat arterik yong arjar penriu kalau 1 poi Madan Malki ban ai jingkershan yuba HB nong chairman ke Green Tech Foundation ubadang ye peteng ya ke jingki dak pasongsha tangan ke baklembo por ban penbor ya ke Sorkar jela ban wengno ya ke jingtmu ban snai ke jingtai haulum pongdeng habakren silap thai kubor Kakong Bindas kala kerpat ya ke Sorkar bakadai ban Sngap no ya ke Jingdawa harengkat ke Byrngem balada kam Sngap ki Longkmie Riboy kinmi Madan banyaki dak patenge ngakum ka Longkmie ngadon sisya ka jingkit kli ka bakrau na ka benta ka pateng ka paket ka jongi ki khun ki ksiu ki jongi ki ban mi shakha nang ne shakhaman ki pateng ki jongi bakin yo ya ka hong bakin yo ban ring mensim ban penhiar mensim lang ba ka memariang ka ba ublei ula ayangi tena kaliang jonga na ka benta ka te ka jaka ngakwa ban kerpan ya ka Sorkar bakan tip bakan yoi ba kan benaru ba ki weki ri ki bakrau jong ka perthei kidang yale hakini ki san rius nyam manta ban tengkai kumno ban ri kumno ban pen jerngam biang sa sisen ya ka memariang barok ka perthei ka kwa ya kata henrei balei ko ka Sorkar Meghalaya jongi balei phimyo i ya kata balei phimyo sngew ya kata balei phimyo i baki khun kiksiu ki jong phi lai shai lai shisni baki niyo bandring mensem ban peniar mensem dah ki ding ki sik kal ka ba ubleu la ay ka mariang ka ba internet hapo ka jela ka ba ik ka jongi ngakerpat ya ka Sorkar bakan pen Sngap no ya kane ka Jingdawa jong iba khnang ba nang ne bi in la ban withdraw ya kane ka jisha thangan ga jong i na kane ka jaka harngkat ka jubab ka ba ka Sorkar kan ai i namar kata ngakum ka Longkmie na them ri boy ngawan ban mi shakman bandawa ya ka Sorkar bakan ai no ya ka jubab ya kane ka jisha thangan jong ne sherman jong kane ka sang khnang ba ngi ki pat baru ngin Sngap no jar ngin ya syong no jar Lada pinai no ya ka jubab ye i hinrei kawe ngakwa bandong balada ka Sorkar kampen Sngap bat kam ai jubab menta kasni lashai kasni ya kane ka Jingdawa ga jongi na kaliang jongi kum ki Longkmie na ka them Riboy district ngin mi Madan ya ka ka badai ban le ngikloi ban le bat ngikloi ban mi Madan ban Krisyan ya kane ka isu ka bakaseng ka lasyum na ka benta ka jingbha ka jingnyat ka jingmentoi ka melang ka salang hapo kari bat ka jaj ban riu ka jongi kham tam le ngakwa ban kerpat ya ki nong shinong jong ka them Riboy ngimdei ban susong klikti ngimdei ban supet tang haki social media man la kapor man la kasni henrei tos ngeu bha ban yami na ki ying gisem ki jungpi ban wan ai ga jingkersyan ya i ba hapo jogane ka Madan hangne hamalki khenang ba ka jingwan kersyan ga jungpi kan long ga jingjob na ka benta kani ka isu ka ba idawa na ka benta jongi khamtam leikum katha yang Riboy bat to ai bangingin snguthu ubriu bana Shillong wan ban hiar hari boy ban sim ya gane ka isu ka bakhia ka isu ka bakungsan henrei ngi kum ka them Riboy tongin snguthu bangin wan ban ai ka jingkersyan na benta jung i ka baki priu baro jong ka perthei ki phai khmat chaka mutwai de na ka ta ka daw baki shakri ki jong me ki balong ki riu yo i jingai papa kim kwa ban ta yo ka mariang ka ban me da ai siu ba na ka bentai jong i ki priu ki jong me bangin ring mensim ngin penhiar mensim ko twai nama kata trai Jesu bi betais nei ngi wan bandua ya khmat jong me kan ka por ai bagane ka isu ai bagane ka Jingdawa jong kan ka ka tim jong ne shakri jong ne ko trai Jesu bi betais nei ai bakan long shisha ka jingyalam ka jong me bakin jong bat ngin job ya ka da ka kerten ka jong me om bangin job da ka por brio ka jong ni om bangin job da ka jing start brio ka jong ni henrei ai bangin job ya ka da ka jing ye ka scam ha me bangin scam ba me men dan rengkat asem da jong ki shakri ka jong me ko trai ba me display ban ya rap ban ya lam ye ai haki ka jabing ka bastat kum ba mela ayo Solomon ye ka jing start ka jong me trai ai ya ki shakri ka jong me ki balong kinong ya lam ki ba khmat ko trai ya ka jing
start blay ke jome bakin la ko kan rabe ban yalam ya ka ri ba ka jaj ka ban riu ke jongi na ka banta ka jing bha ka jing nyat jong ki khot ki hajar jome ko trai namar kata isne ye ka ban yaram bad don rengkat bat ki ke kat bagi dang ya syakman ai ba kimpu ya me hakman ai bangin bu nang kong ya me hakman bagi ki bangi ngin ya denti kin long leng ba da jingalan la jome ai yo syakri jome ya ka met ka bakot ka bakia patrai ai ba ka kti bla jingam snam ga jome kan kta yo syakri jome ha kan ga janmian ba unio ya ka met ka bakot bakia klam da ja ka no ka bas new ya ga jingem ga jombo ba un IT ya la dia ko trai jisu ha ne un pendam ya la dia khamat jome atrai jisu namar kata ngaduai khamat jome ai baka bor blei ke jome kan pau hapdeng jongi ko trai jisu kumba me kat ba me dang don nasla jongane ka thinde atrai melele shibun ki kamba atrai namar kata isnei ban pau ya ka kamba ga jome ka ne ga janmien da ka ba men ai ka jubab yo shakri jome uba kuwa ko kan rabe uba terang ko kan rabe uba akmi lanti ya ka jubab na ka Sorkar ko kanran namar kata ngaduai khama jome ai bahagane ka por men kren na mensem ba ko jome hakinong yalam jong ka Sorkar Meghalaya ko kanran be bakikin yo sneu ya ka sor ga jome bakin phai khama dam shakri jome bau shakri jome uni yo ya ka jubab ka batiang ka sor ga jome atrai namar kata ngi kum ki briu ngim long ban ngim don dor ban ngim don bor henrei ngi wan ban khat kerpat ya me atrai ban men isne ban yarap ko kan randi ban phai khmat yang i kinong pop ki bala jat ki bala ram ban jubab ko kan rad ya ke jingkwa ka don not ke jongi kum tanga kermen scam atrai ban men yarap ban men yalam yau shakri jome da ka ban men pensum pensle da ka bor men sem ko jome ban men sajaga nam ga balui ke jome ya ka donot ke jongo ba unlong ubri ba pendem rit ya la de khamat jome bat ha khamat jong briu kum ju isne ya ka bandan lem rengkat bangi ki ba yang tau yar ga ne ga jaga ki ba wan ban ai ka jing Christian yo shakriyo jome ai hangi ka mensem ga jing ya ing ai hangi ka mensem ga jing ya teli bangin long ka wei khanang ba ka no ka jing thumu ga jungi ha ki jing ya le ki ba per ki ka bangi ni dan ai bangin job lang ba da ga jing ya ing bat ka jing ya teli ga jungi blei ba isne ya ka ban yarap yangi ban yalam yangi wei pai wei hakis ni ki brang sa ka jing em ga jungi ko kan rabe ai bangin long ki bala kloi ban IT ala de ha ka jing peniai bastat blei jungi trai ji sabi ba isne nang yarap nang yalam yangi bat shim tiru ya ka por jong ki shakri ki jome ha ka ne ga jaka long lem rengkat baki ker tau yar de ki anyal blei ki jome Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba Madan ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.